Kacingking surok ba kemudian hardwork suit bagabahaba po aksinong lum se lamar boy rembong ya kababaro menta kitip kum kesilong bypass kala bandukut ne kedia hakan unu kapor bat bocing maru igibobon katay kacingking kabayat ki kali kadai kabalarim bat balatay shon wan kesilong bypass bat kasorkar leng bagi tenat badai pej iksurok kali bat kibor penya district kilapan bana bana katay kacingking lasya banyat tangki kali kemudian kacingkia hapo shpoton kani kesurok kadai kebapenya sno bakasurok hamoreng kneng East Khas Hills District but poi shiki benta ka West Chantia but East Chantia Hills District but pay shudu ki wei ki jala ka than chatai lam ingi kari India namar bakalarim ka sarkar klatai de wei ki jingkieng ka baltep kum ka Bailey Bridge ya ka bala play paj ba du sembut menteri rang ba ka jala ba prestun tensong ka absan trek ulber arcara puai penban ka te ki jingkieng ru bonsin kalapra ba sator ba namar ki trok ket mar ki batam ki jingkhia hadu ki daki lai phauton sheneng ki chuyat na ka te ki jingkieng rim kumta halor ka te ki jing sator jong te ki jingkieng rim bat ka bala sha ban ya trok ket mar ki bapala de ka arphau la ni lai phauton nagaliang uslong mel kurwak atiar la yo ban ikren bat kinong elam jong ka wei ka seng Riboy District ka Confederation of Riboy People hapo ka jelam presiden uba bandari rentet yang ubala perlemcur hadin ke cingle curep khat sautrek naitung arcara puar तो arfarkan ne ओके भैया भैया कितना टन है कितना टन arfarkan कितना टन कितना टन कितना टन 30 टन लाइफो कितना टन ये होगा मान मान इसलिए 27 कितना 27 Jingyo i jongi ya ke jinglong jingman jong kaneka surok hangne hapo duar kusut ki mangitip kaneka kertiang ka pamenta ba ka ba bu yangi ka jinglengo sibun hak ba yede berkaneka ka jingyat jong kini ki kali overload ki kali ki ba kit bunton hangne ha ka jingsia ka ya kaneka surok la ha ke por ba la dep ban snai kaneka surok katkum ka jingtip jongi na kaliang jong ka seng la bu ya ka limit jong ka hapo jong ka spouton Henry menta pada ke jingkeli galong ba kumno kala banlong automatic menta ki kali ki bangiyo i ki yat hadu lipo ton ki don ki kali ki bang la yo ban ya keren bat kini ki driver hangne surok ro ngi ki ba kit hadu ki lipo arton ki la pen ida ka chalan jong tu ka jingkit jong ki te ka kane ka de ka ba nagaliang jongi ka seng ngidap da ka jing sngokya ka ba crowd namar ba menta ka PE ba wat kane ka surok sene sedian jonga kane ka bala dep sna ka bala dep ai validity ru kane ka surok ka badang sudep ki snem kini ki si snem ar snem ki bala dep ar snem menta kane ka surok bala dep badang sudep menta la si la khange kane ka surok bat la penyat ya kini ki kali ya kini ki kali heavy load na ka ju kate ka surok ka ba PE kane ka surok ka ba mensua ka ba orpat ka jingking ke bala orpat la penyai biang iki kumju te kane kade ke ba ap ya ka jingma ka ya ka bansawan ngimla ban tip hakano magasni kala ban pra kala ban yu ha jingsia ka government kala de ban kam simpha manta na kaliang ka seng ngi klamwan ban pon penthot ban wan penwit penhang ha kane ka area Henry ngiwan ban jurip dala dia kenang ba haswa bakan ja kano ka jingja ka susi ngidei ban penpau saka government ba kadei ban simkhya mardor ya kane ba kidei ban pendep no ya kane ka barim lane ladakim pendep kane ka barim ka don station landet jo kane ka jingtrei ka bathmai na pedang jo kine ngi sngo ban dawajur ba kidei ban le ka we na pedang kane lem kumta ban ong ban sipenya ya kane ki trok kiba kit khia na kane ka ju ka surok kalong ka ba bu jingma sibon to sa ka we ring akwa ban penpau ba ha kane ka por ba ka government ka dai ban kham sim khia ya kano ka bakale ngimong ba ka kam siam lawan ra ya kano ka kampen roy hapo state kam siam la le eke na bata ka ba no jong pai ba kale Henry ka ka jingkwa jongi kum ki seng kum ki nong trei mon som bha na tau pai ba bo pe ki em lang sa lang bo pe ya ka khia ka shon jong pai ba ka long ngi kwa ba ka no ka ba ki le kin sim khia kin ka de ban don ka proof ka de ban long more improve an more
evidence kata ka jing pensisa jungki ka kam kanok bagi le kumban siong menta kumbangi kumbang iba preston i sar preston i honorable deputy chief minister jungki ila Ukraine ya kane surak ka don ka validity ka bahapo sansnem mo sansnem na no tu ba spouse nem i ai kata validity hanre balai menta tang arsnem ka e kane hato kane ka de ka tamasa na mata jong pai ba ka kane berkhoi kalong kum ka advertisement namar kum bangai I menta ngai I sibun ki construction ki ba phiwan ra sibun ki ne kita ki ba phile henrei ke long tang kum ka advertisement satu ro pra satu ro khlem satu ro do satu ro dukot kinar ki kai kane ka dei ka jingdu nong jong pai ba ka we ka jingking kat no sin pinsna ka we ka jingking kat no sin pin hawan ra ki engineer kita ki new technology kita ki new design jong phi kita ki engineer jong phi ba pher na ki company kane ngi kita wajur na kalyang kaseng ba ka ba le nginam ong ba ka government ka sem le ka le hanrei ga ba phi le phi dei ka don kam ka jingjanai ka don kam ka jingshania jong pai ba kata ka dei ka simple ka ba ngi kwa ka nuksa ka ba ngi kwa